Kublai Pi Baro Shakatup Khubor Ka Jongi Kadan Bosco Media Network. Kimat Bakong San Mentaga Sngi Kilong. Lai Teli Ki Ambulance Pelad UMLA Ka Second Jawai Constituency. Anya Kunu MDC Mauhati Rengkar Baki Padba Ya Ka Jingdo Ding Electric. Pensngo MDC Ka Mauhati Ya Menteri Ka Kwat Ka Kya Halor Ka Jingbam Biang Ka Tri PHC. Ban Dawa ke HYC na Khubor Na Ka Jylla daka CBI inquiry halor ka sobhagya scheme. Temantang ya page ki khubor ki bakhambanya. UMLA ka second Jawai constituency wailat ki Shillong hene ka sngi ula palat patba ya ki laitali ki kali ambulance bat kini ki laitali ki dei nagabanta ka senjuk wahej nong Jawai ka dorbar snong lat thalabo bat ka mukla dorbar pelun. Haka jingya lang balapan long hamadan dai masi lat thalabo Jawai. Haka ni ka jingya lang lengkot bapenya du Oktome Wat Lamin nominated MDC ka GHADC ladon rengkat u Dr. WR Kharduki MP ka Lok Sabha ki MDC ka GHADC bakentup u Bright Star Charmang u Ailat Bhoy berula Khondakar u PK Boro ADC ka West Jante Hills u Dr. M Suchiang ki breu jong ka kwat ka khia na lor ki nong yalam shnong ba pher ka sor Jawai bat ki we. Nakaliang President ka Senjuk Wahej Nong Jawai, u Vice President ka Senjuk Wahej Nong Jawai, u E Nyangti, u LD Lakyang, but u President ka Mukla Dorbar Pelun, u Hamran Shela, ki penpau ya ka jisngongo ya u MLA u bala senyang yarap Shaki dakani ka kali ambulance, kabade ka way na ka benta badon kam tam hadien ka jingwan lengshop ka klam COVID-19 haka district bajlahi baro ka way. Kumu MP ka Lok Sabha uyathu ba dangshan haka committee jangka rural development ka ba ulayo bandon benta bat haba ki bishare ka case COVID-19 jang usnam 8000 arpau lalap ba kani ka than kadai ka ba duna bha ki ba yo positive bat kani kadai leng ba ka jinga don benta lang ki dor barsnong uwailat mi ki Shilla haba ajingkran hakani ka sngi uong ban ai ambulance kam da long than ka ba e henry ka ba e de ban penyat ban penbet penbiang ya ki jingdon kam jongka ka ba man kapor ukan turu ban pendon kam hok ya ka na ka banta ka jingdon kam ju ki pat ba ka than ni kam te la to ka than gi kham tam gi wi to wi covid patient yo bhai to gi bru ting bha gi to wat hadom ni ga sni la em ba than de jia wa khlat wa yap ki kham tam gi tu gi pli ku em he jingduna he do hado ni ke sni la dang yo ba yi ya tu jing te nei liang yong dor bat snong la thulbo hado ki president yong senjuk we ki he chnang prodi yong phi le ni ki pot support jo kon sniaw ki nga na do ye na ki ni ki he ne ta na pot snong mukla le de kon sniaw we ki na pot support tengah kamu jo ong ai phi chan kon mo ba phi pi por kam do ong gi nga jo ong ai pi por wi ai ambulance na suk sama suba wi tangi ka we to maintenance ni bhai le Kani ka kari kam lai go degal air le ni go dau lai ka dai kniang muste man bi man lai ka dau si go kita yar ka dau lut te to I wasuk le dam yo bi di bru ki wa yes khet u chakri hok ka ten na dam yo bi si driver yu wa biang te bon sin ka ambulance ko to lai chei won te yu bi ga tip keleng em go lai kwe em go lai ki ka ba em ga ter tadang ni ski go de le dang yo bi incident cita sabhoy yo maris kita ka ambulance waga light waga siren na jrong man na pensenge chiwai ne dei ke chikari po te ini to incident yuwa hagi por go rim le dam gi bhai pai le dam gi bhai o mente te man go chuto tengah lembar di gereng san le pentui pai ba pentui pai ba hagani ke ski ko katni hagani ko prathai ko katni hoi di wori expect free ba everything free le ye nga an e gi ambulance le to om bi to wa on e wemli de unity to ki pit ki mangana e ba kam ro mentu em kam gi ye ka maintenance em kam gi upelut ye ni jing em kam ye heli te Udakot ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Charles Marngar uba mi khmat ya ka Mauhati constituency ka Ribhoi district manta ka sngi ula ongba maurang kat baki pat ba kinya khun lang na ka banta ka jingdo ding electric hagate ka constituency uba Marngar ula ong Kishnong kum kamusiang Mauhati Sonidan Umlaper Maurong batkiwe kilama de ka jing e do ding electric uni unong mi khmat ulaya thoba kalong ka jingdo ka bakhraw ki samla pule ki bahapan pendap ki jing pule jangki lengba ki online class nakadaw ka jingbam yo ding electric
Uba marngar ula ongru ba ka jingdu ding elektrik kala khta ru eki jaka ajing sumar kum ka primary health center. Inu kali gue gini ya, ladam dan biang ke boarding, kumno entrikam, kumno enkhai ke report, bat kum tak terten. Tiga gue ke kabel kuat mungkin kenmau ngatrai tidak kenmau. Hamen senam hak arhu pratrik jong upanai me, jong senam arah jalan arho. Ngelawan meni kendo dang de wave director jong distribution, barang kecing kendo bat ngelak submit ya ke memorandum ke jong hak bede bat kecing duna palat, kinong tray jong ke department. Kecing duna jong kinong tray ke bu ikijing ngan pen kelapan kan mau biang menangsi bahagia area siang ke jongi udan way lineman balaya akhlak ngadu kesenam arja sipo hadu mendakan ke department kampale ye udan tang way casual level hapan ko bar light who south li kisno mudun mapi kumno laban pen biang ya ke kam ko jongo haba light who south li kisno hapan ko bar kani ke kecing dengan kuat beri tu detail yang fikir ni, nidan kawai ke substation ha salai. Haga jing sisa kat kum ke guideline si kalong ba ke substation kini mandat armut kista. Rekum bolong mandat dan tang uway casual level. Tang uway casual level, kumno ukobari ki arfa telegisno. Bat nang ta pada ke sonidan area, kepada arfa saut telegisno, hanging dan tang uway lainnya. Nang tak leper bat siang area hadu live saut di kisno ngomong ngi pimene bat kabasusi ka maurong road area don staff hadu uta ini gejeng ek ng khang ka kum kinong song ki kendo lengba kenika kejeng bombiang jong kan kontri kam jong kenika ini CL kedong tigoy pada ke point ke bang pak ban penpau ni kalau hak bayi day bat kejing syaat ya kan electricity kan connection bun ba kilong yen ki syaat lasis nam kim don lagi kumnakin siwi ke bel gitu telara kim siwi ke bel gitu ke MECL kawan ban pat nak ikalat gitu itu connection gitu jangan lak kerana ke basayang ni ba mengal ngandon bat baik. Udukhat ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Charles Marngar menta kasngi ula pensngau hau menteri ka kwat ka khia halor ka jingdan kam kerke ban penbahano ya ko umtri PHC kabadan hakate ka constituency hakani ka jingya kendu jong uba Marngar yu menteri ka kwat ka khia layadan langru director jong katanat ka kwat ka khia uba Amanwar habakran sikinong tho khubor uba marngar ulaya tho ba kalong ka ba isang sot banyu iye ka jinglong jingman jong ka umtri PHC ka ba ibet ibyangshu ban ong ba kade ka jaka ai sumar yakinong pang te to hun ko po ayo kalap ban kendo ye health minister jongi ba elhek jing kendo jongi kalong hadin jing lek ban visit inspection jonga ya ki PHC sub center ki badan apa ke konstituensi mawati konstituensi di kijing ki bangi penduk apa ke konstituensi hadin ke inspection kawai kedai ke umtrai PHC jadi ke umtrai PHC hadin kijing ya penduk bat kinong trai jongka kila thu lot yang hai kijing ya berfai bat sisa bangan laik ban pek ban semua hamtam ke kamera ke bagi kisah staff koran ngasem ban ngalap ba ke kotar pelajar dulu kepenengkong kini ke sailing ro setang bahkan hap pada slap ke lake lut bat kini kemadan kala dapum lalong pung dok ha kaba arang ta kini ki kenro jong ke yeng kini ke jaka bakisa kala tualut kabalai nang ta kini ki dur frame sokat jong ki jingkang kila putlut nang ta dia kini ki jingkang yen kila pailut nang ta ke toilet lut kila blok lut nang da ka umru dan tang antali gawai ke sentek gawai ke top do bilang bagi gawai sentek ibarat ban supply ke PLC bagi ke jasa joki nong tray jongka PLC kata ka de gawai berkebaan nang ta kejing bom khut jong ko kejing jabo jong ko ke bagi penon kam la isne ye ki beli ki nong tray ki jongi pat ye kenero apan so minister badan buram ki jongi kebobot nang ta pade ke de drainage system
jong hospital la care sodong dong hospital ba hadin baslap kadap sadien jong hospital kani ru gede kuai ki jing ya bat kuai nang taru ngalai kran ha jing duna jong JNM hagisnam gi bom suang don laingon por bom don covid bat mentah ke por covid don tang arwan deng lapon sui kani ru HI ba elhek ba ngasuk kemen ba mentang sni idon lang i DHS jong i Dr. Amanwa lai tunu lang pat iru teka bobot nang ta gede ka kabangidon kam gede ki immediate renovation kajing repair lane kajing renovate kerki ya ka sub center laper ka babam try PSC Kaseng Jantia Students Union war Jantia Circle haka hendreu tarik unaitung ar phoi kala dawa na kasorkar jilla bansnano eka surok amnarem dauki batchado lat rembai namar kala sniu hadu kata tat hadu upur bakat pau mau sendan haka jingkran kabala yo na video u president ka GSU war Jantia Circle u Eddie Kerry potam ulapen pau ba kani ka surok ka badon haka benta khapur jong ka rilum Jantia kadai kabala sha iben bat amsham la nyau kor da ka sorkar watla ka long kata ka ba ajing shakri kinong rap kinong khayi kinong song snong kinong jungok kai perthai batru ka long ru kata ka surok ka bayarap eki shipai khapur ban ajing ya dai ka ri India baro ka we kamai ako man pau bagi snong ki badan hagani kathain kum ka snong mutapur snong sendai snong lumpangat pesaduar hawai boy hawai setengah wat ru pedang cekap amri bat kilakro bat bon ki snong hado am sku sudo stai dauki dei ba pun kam ya gani ka surok ha kaba yadai bat ka tray ka kata juki hakaba ki dei puli puthi juki hakaba ki let on school let yo dagani ka surok sagwai ka phang dei gani ka surok ka dei ka wei ka lat ka lenti ya kam khai na gawai ka jilla sagwai ka jilla lani na gawai ka ri hakaba ka surok ka ba phila bantip na do na rat ambai sado sa te sa dauki ka ba ya lingba ka snong rambai sado sa bataw bat sado sa borkhat hado sa muktapur ter wan poi sdo sa dauki kadai bala wan penya so ya kam khahi kapot umar mata wat kumu doyong bawan natin na izjaintia nani kiwai pat kimar gila banya lamba ni lenti lada ka sarkar kadan ka jingpet jingai ya kani ka surang kala dai ban sim kya ban pinbal ni pinhe ya ka bat kam dai hiru ban long khumni namar kala dai rupa ru ka wei na ka ba nadok sarkar brem ka dai ka major district road haga baidai pat bat ka kam junga kai perthai kani ka surok kadai ka ba lam nanti saki snong gi ba itho nodok por mensua ka ba kadan kata ga jingte nam barem hapo ka jong hima sim jong hapo ka jingsin sa jong sim hima jaintia kum ka nan ka pung sum kapung sum ni ka sumpulu sim jaintia ka ba khat ka ancient bat sakawai ka badan hasndai bat sakawai pat ka badan ni ha borkhat kata ka yeng kenya jong sim bat sakawai ru ka ni ka kali mandir ka badan ni ha muktapur kum ye kini ki jingte nam bakang san ru ka sarkar kala wanra ya kata ka kam junga ka perthai tang na kini ru bat sakiwe Kahnyotrep Youth Council haka hnyotrek mentau benai naitung ar phoi kala pha ra ka jingtho sha menteri rangba ka jilla u konrat ke sangma bad usembut menteri ka jilla u ba preston tensong bandawa na ka sorkar jilla bakade ban thong da ka CBI inquiry halor ka jingpindan kambakla ya ka scheme sam boarding ka batep kum ka sobhagya hakane ka jilla ka bakot shispa saupo khandai crore Habayakran Shakilat Pathai Khubor, u General Secretary jongka HYC Uroy Kupar Senram, ula ongba nakaliang kaseng kadawa nakasorkar jela ban wengno ya menteri bapet ya katanat penmi boarding u James Sangma katba dang yat kane ka jing toket barhakaju kapor ka sorkar kade ban wengru ya u Arun Kembhavi nakashuki Director Finance jongka MECL khnang ba kane ka jing toket kanlong ka balat loy yang jongka seng mentang sini ka nyotrik bulan Julai aja kue ila pha ya ka daka jingtho shap office jong u chief minister bukum juru sha u deputy chief minister
jong ka jela ka jongi ta ka ba ai copy ru show cabinet secretary jong ka Ministry of Power Government of India ban bu ya ki jing dawa khmat jong sarkar Meghalaya hukum juru ban pentib jong sarkar India halor ki kunrum kenram ane ki jing bam sap ki belami lembaga jing pentrikam ya ka sobahagia skim hakni ka jela ka jongi kumangitip ya ka sobahagia skim la pentrikam kumbala la pediang na sarkar jela na du usnam aja khatra na ka bentaban penyo ya ka lai sya kinong song jong ka jela hi bro kawe ngilai i na du ka basdang bakani ka jing pentrikam ya ka sobahagia skim hakni ka jela ka jongi kala long ka kunrum kenram kila don ki jing keno bamsab kila don ki jing keno ba pendon kam bakla ya ka bor ka bala ai la ki company ban yo nong khambun na kani kajing penteri kami kani skim bat kawai ke bala kampen smokta yangi kum keseng golong ba menin kesngi keladon kajing mi khubor kawai ni ki kot khubor jongka jela ka bala pen i ba kadon kajing bamsab ka bahadu shispa khanda sau khandai kror tingka na kani ka so bahagia skim ka penteri kam ni ka jela ka jongi ak bakani ka kot khubor ka bala tho ya kani khubor kila base la ni kila penchong nongrim nakata ka preliminary audit report jong CAG kat kum kani ka khubor la pentip ba kajing ai contract la ni kajing ai ka work order syakini company ki penteri kam yang ka sobai scheme ha ka jela ka jongi kalau palat ya ka dor ya ka ba ka MECL la ni ka company ka bare penteri ka ni ka scheme ka jela kajing syak estimated rate kalong dakumwe rehapor bagi tap ya kontrak dekini ki company ki ba pentreng ni kam ki ong bala kod ya kedor ka ba palat hadu 100% tam ya ka estimated rate ya ka bala sna na ka banta ba pentreng ni skim ba kani ka jingle kala penlong pat ya ka state na ni ka jela ban ka kan hab ban siu la ni kan du nong hadu shispa sa khandai kror tingka ti kani ka khubor ka bala mi kala penlong perkhat yang ni ba lesi kadon kajing bamsap kadon kajing pendon kambakla kala along ru kajing pen kajing dunong ya kajela hi bro kowe ka ba dak spak krur tengka la super set ka ban penteri kami ka skim teknang ban lap ya kajing sisa ko ngimla ban len ban kaliang jok sarkar kumbang UI bah kala kotrik jong banai jun kila pen bana ba kila de ban set up ya kata ke independent inquiry committee ya ka ba on kli da retired judge na po Allahabad High Court ban wat ya ki daw la ne ban inquire ya ki jinglong jingman apo ke MECL hukum jur ki subsidiaries ke jongka rehadin ba mi kene khubor menin ngikwa ban bu ya ka jingdawa khmat jong sarkar ba nakabenta ka jing bamsap la ne gading ka jing kenok bamsap ha baide sobahagia skim ka sarkar kam dei ban kentup lang hakata ka terms of reference nak tentang kanik inquiry committee riya ka kam ka bade sobahagia skim dei ban le la ne ban tokit dakiwei pat kibor tenakalian jo paseng hakani ka dorkhas ya ka bangilabu hakmat jong sarkar mentasngi ka jingdawa ka benengkong ka bangi ngilabu kalong ba dei ban ka sarkar ka dei initiate la ne ban pha ban investigate ya kani ka jing kenok bamsam na ka bentang sobahagia lengba ka CBI inquiry ngimkwa Pada kitu ki khubor ngila poisa ka bakun tat hadu bangin daya syambiang khublai shibun